Srkbh nakaslem jong unong san Hima. Halor ka jingsha Ujor PIL ka Khasi Hills Autonomous District Council haga Syngkhong Rympei Thymmai SRT sha ka Meghalaya High Court halor ka jingsha pendu ST ki ba ajat kpa kala penong ka senjok ki rang ba kur ka bri uhan yotrap bani ikendu UCM ka KHADC uba shembolang rinja ban ai min siam ba omdei bandu jingkerman halor ka tiga jingsha Ujor habakran shakila pathai khubor haga nyotarik naila raja arpusan unong ai ktien ka senjok u Dr. RL Bla udaong baka district council kadi ka kami ka bakdup bat ka bari yangi ki bade ki riulum ki bashimjat na ka kami badru ka bayada ya ka khandau ka syiap bat ki riti ki dostor jongi da ka baong baka senjok hi kawan ban ajing Kyrshan ya ka KHADC ban Ïakhun halor kani ka jingsha Ujor Kejing kedua sini ka senjok kira pak kor ke berita ya i siap ba syam bolang kerja menta ka sini halor ka wai kalong bangi ai ka blei ket bak ruang ya kejing dan jung i haka syuki ka bakri do jung kani ka KHADC abat ka bar hiwan ban Kyrshan ru ya ka district council halor ni ai PIL jong ka SRT ti ya ka bentang an ai lat ya i ba rap bla i belong semua person jung senjok bin kran cikna gitu Bala rampang di presiden jungi ba anak khatran kejingi kendo jungi na kalian kasenjok kirang bakur ya ICM madon buram British Council Tagsni kalong halor ka nomrem jong ka PIL bala ay daka SRT tingi kum kasenjok kirang bakur marbagi hap marga dis council kadi ka kami yangi dis council kadi ka student namta ka siap ka kandau kejungi ke riti ke dostor kejungi bat ngila matru hagis nam arjar khatsa ya ke ai ke bajia haba u honorable SR ula pas ke tu order ban slide ya ka board ng kirang basno bat hak tu ka poru kum ka senjok kirang basno ngimla pan ai rei lamba ke jing Kyrshan board ng British Council ngila la ban posisi Supreme Court bat nila iyo ya kejing job kum juru hakan ni benta kum kesenjok kirang bakur ni wan syaka dis council ban Kyrshan sispa nang sispa ya dis council marla smotu syakrar baka PIL bala file ke SRT kalong baik persya ya dis council tingi bangi hap hapo ka syatri jong dis council ka kadi ka custodian ke jungi kanong da kanong ri ke riti ke dustur ke jungi kum kejai ban revasi ni wan mentas ni ban pensngau hai CM jong British Council but ila Syngkhong ya ka but in sakhat biang ni hadin ke jing ya syong perkhat sani bha jong ki kum ke isi jong British Council ba ka e ka sinjam bakin ya nang ni syakmat rengkat ke jing Kyrshan bor ke jong ni na kaliang ka senjok kirang bakor pi ga ni ga SRT ka file ke tu PIL long baga challenge ke ST certificate menta mangingi diki maternal society mo ti menta ba ajak keparu upan ST ti ka rukam ka dustur jungihi kadai bangi sim jaj na kami ti ya kata ngin bat be ya gerti ka dustur ka jungi knang ba kanomi kano kasang kama la sha le sisngi hakipatan kipanwat mar kum ga jai ban reu hingi ngim duna ya ka khat pra khat khandai la lanta ti kini pat kindon ka no ti for larger public interest ningi yang ka nongrem ka balapo barem baja ki longshwa ki manshwa